Alo cek, alo. Saya sen berpau jung ai ko dai kong bala ai ka jing kren yang jongi ha ka ne ka chan met hoi ikong ilalong sya kata kalenti yang i kum ka menim constituency bangin jit ya ka voice of the people party te hane ka chan met asngo ngu shibuni i bi yo pen sngo ka to ka ne ki mat jing kren te hane ko por nyo sngo no jing kren ni Dr. Bas Khamar bo ibalong i candidate jong kane ka by MP by election de ngai skam ke ai ba i don ak de jan mi ta pnya sngap bisa skor de ane ko por kam da pen slam shu an IT no ko por sa hai Dr. Bas Kham ngai kublai pi bana habani ko penya ye kan ji lang kan jan mi ngai kublai ru i kong ai ban doplin lingdo I belong I MDC trong Millennium constituency but I belong to EM hang day haki CDC iba Arden Malava Sayamoy I belong to President trong Voice of the People Party iba Cross Rin Tatian I belong Treasurer trong party ikong Bahun Lang Tron I belong I Secretary trong Women's Wing trong Voice of the People Party iba iba Strong pada khajana ibalong u chairman jong ka KCDC but kiwe ki ibat don serian jonga ka kuble yepi but yepi ki paiba hamdam ki bi don na ka jaka ya ka ban one man skap ban one man krishan ya ka Voice of the People Party hangani ka janbi oi what kitu ki bom don hangani helmpung le ki don ki dukan ki jong pi ka kuble Yepi hangani ka janbi. Ka Voice of the People Party. Kam deisho wat mai habreng jo pigi paiba. Kam tam hangani ka snong hangani constituency. Idap la ka jing songo ya ka jing kersang ka jongpi ya ka Voice of the People Party na du snam arajar pulai. Snam arajar pusa bide ber MP election but kunjuru ya ka MDC election house nam arajar arpusan kublai shibun ya ka jingkar sham ka jongpi but nginget scam ba kipai ba jong ko umlimka kita yang kersan ya ka Voice of the People Party nangni syakmat kadau ba nginget scam ba pendang kersan ya ka Voice of the People Party nangni syakmat kalong halor kinongrim Jong ka party. Ka Voice of the People Party. Ka bangalayo ban pinmi ausem arajar arkuwi. Ka bangalayo ban yale yakini election. Ka thong jong ka kalong omtam. Ya ka ban yale yaki election kumba ki wei pat ki sem kiele. Ka thong jong ka Voice of the People Party kam dei tang ban chujok election. Namar PUE kiway ki party kam nei ba kan tho an ring shu tho ye ji kisha hab kiele election ki pet yaw ta u candidate u ba kham idon boot u ba kham idon pisa u kham I job election but anda kene job election PUE hi ki den thi na ka wei ka seng pat sa ka wei pat ka seng haba ki shem ba ki kham yo nong ban dei na ka wei ka party sa ka wei ka party Henry Nagaliang Joko Voice of the People Party ngim yele election hakata kanongrim. Ini yele iki election halor kanongrim ko baskem berkata kalong. Ba lingba election ka bangingi yele. Lingba kinong ikmat ki bangingi don. Lingba ka party ka bangingi don. Ikwa panwanra ya kata ka jingala dan ektin pareng ka bangala banbu ka transformation hak data haka politics Henry haga imlang kasalang kunju. Ka politics kadon ka jingedai ka bajan bar ka imlang kasalang. Lani nila barong baka politics kadai kongkata ka yikwi ya ka imlang kasalang. Haba ka bha ka imlang kasalang ka pa ka jingha haga politics. Bar haba ka bha ka politics ka peniru baka imlang kasalang ka bha. Nadalaro ka yang Joko Voice of the People Party niyong Magidon niya kata kathong ban pinempat ban pinbapat ban pinkaladur ya kan ni jela ka jongi
ban penkalatur yang ni ke jela ke jongi di don kam ya ka ban wanra ya kan ta ka politics ka ba compare ka political culture ka ba compare ka ba ni sngo ba kalong ka don kam sibune na kata daw pila yoi pila mat hiru baga voice of the people party ke yele election halor ki nongrim na daw ni pinni ya ki MLA ni pinni ya ki MDC ki badon kan nongrim ka baskem bat ki bon ki bam chem la nyau pen ya kata kan nongrim kata kadai kan nongrim jong ki bayale election na voice of the people party ka thong jong i kalong ban wanra ya kata ka politics ka badon kata ka hok kasot haka om banging in one chapi pai ba ha ko gasing in krenda kungwai ha kawai gasing pat in krenda kawai pat kasur ngingim kwa bonong kibreu kiba thok kiba syukur kiba kren yo pai ba komba upai ba umdon ya kabor ban berkat ngingi snotho bagi ngelu halor ko nong rem ba kipai ba kilong di pai ba kistan kilong di pai ba kiba syempang nada kata habi wan syop pai ba iyeng halor kata kan nong rem bangin nom ya dalam bakla yau pai ba nada rang yong ba ka voice of the people party ngin pen syong nong rem ya kata ka politics ka jongi in pensyong nongrim ya ke imlang kasalang ka jongi halor katakan nongrim ke bangiong ka hok kasot na ba bangimla banglay na katakan nongrim banong ba ka hok ka kintiu ya ka jadbinri kano ka imlang kasalang ya ka ba kam pensyong nongrim syu halor ka hok kasot habang ka hok kasot kamut nadu ka tin ka tilit hadu kikam kibangingi le ni haban pensyong nongrim halor katakan nongrim kajat benriu ke bomdan ya ke hok kasot haka kadai kajat benriu ke bansan ngam bat ke bomdan ya ke lawai haka nagtanaw kan voice of the people party i pensyong nongrim halor kata ke jingba kata ke hok kasot ke bangi kwa ba omtang haka politics henry haka imla kasalang ngin yo ban pensyong nongrim ya kata ke jingkrai ke jongi habang yong ya taka hok kasot lalagi pensyong nongrim haka kaskem imla kasalang henry lalagi pensyong nongrim ya ke imla kasalang jongi tang haka pisa anong ihipai ba kalong bama sibun ya kalaway joga jai benri ku jongi habang pensyong nongrim ya ka imla kasalang ka jongi lalagi pensyong nongrim ya ka politics ka jongi tang haka pisa nilayo i ba kumno baga imla kasalang jongi ka jot udrox ujelay naman balay badon kiba pensyong nongrim ya ka jing embryo tang hakapisa tang manyo pisa kim salya wat banjot ke imlang kasalang bat habang yu i ya ka jing ka sorka ka don ya ka benta ka bakraw ya ka bakan le na ka benta ka ni bat kaniru ano yu lada ka chela ka jongi ka imlang kasalang jongi ka pensyong nongrim hakata pensyong kamay ya ka pisa kata kapisa lakalok ka lenti ka baday ni ka lenti ka bomday iwan i but in mad hiru ya ka jingjot jong ka imlang ka salang ka jongi nadala ko voice of the people party ka companyar ya ka jing sekri ka jong ka companyar ya ka nongrem ka jong ka bangi ong ba ngin pits camp ya ka jing tre jongi ha ka hok ka so but kawai pat ka nongrem ka ba ngi kum ka voice of the people party ngi bo kalong ba ka party kaya ringkat bat upay ba ka voice of the people party kam long klem ka jing yajinti bat upay ba ka jing kersan ka jokti kalong ka badon kam sibune habang iya ya kani galinti ka bangingi jit galinti ka ba kata ka bangi on ka clean politics ni don kam ya ka jing kersan ka jokti but habang iong idon kam niya kajing kersang ka joki hagi ni Islam wala letno niyo i bakumno ki breu ki kren nado ki breu ki banang ki basta nado ki breu ki ba lai don kata kapor ya kapan tho ki jing tho jing ki kot kubor ya ki breu ki ba lon nilaban ong begini ki intellectual but kumjoru ya ki nong yalam hagi political parties kumno bagi ong ba Dei na kada mo pai ba ubam sap
ba ka jala ka jongi kasalong kumni ba ki nong yalam ka jongi ki hapan ai bisa yau pai ba hagapor election dei na marba pai ba udawa bisa ki keno ki omba ki nong yalam ki hapan de yakata namar lara kimle konta kim job ya ki election nagara ki keno ki omba dei upai ba uwa pinjot ya ke jala ka jongi dei upai ba uwa pinsneu ya kata ka politics sa ke jala ka jongi Henry nagaliang jo ka voice of the people party ingis kem teriang ya ka bar omba upai ba usha ya lam bakla hakani ka jala ka jongi hakini kisnam kiba ki post nam kiba lalai no nagaliang jo ka voice of the people party ni mi shakpat ya ka ban ai kata ka cingyalam lani kata ka leadership kabang yomba nginom keno yu pai ba Henry ngin sim ka jingit kle ha ka party ya ka ban wanra ya ka jingpen bet ha ka imlang kasalang kata ka dei kanong rim jong voice of the people party na ta pai ba ngi kren ngi ale ya ka ban pin bet ya ka no ba syong ken riang ha ka imlang kasalang kawai pat kanong rim kabang yoi ya ka voice of the people party kalong kata ka jingkermen ya ka jaj benri hoi yali osngau yang jingkren jemda ya ka jaj benri mo jongi kidan ki bong bala da yetli khasi ka prathai kalawai bat ngi bonru yei ba ki ba sim sisa ya ka ni bon ong bok ki khasi jimla ban yatli kidan kata ka jing sultan kidan kata ka jing snokor kidan kata jing snow ka ba pinya pia uway pat hene na kalian jo voice of the people party yong wala lagi don na kanu kanu benta ngingi dei ban kin mau bangilong ka ju ka jaj ben riu ka way ka jaj ben riu ningim la ban pinya pia ningim la ban ya don kita ka jing shrut aprang mangi hene ngi wan ban ya penteli ya ka jaj ben riu ko jogi na kalang yong ba ki jaj ben riu khasi ki kenyam ki pra ki bhoi ki wa ki lingam bat paro ki wai pat ki baha paka satri jong ka jai pen khasi ki dei ki jai pen khasi hoi dan ki bating badara ong kum ta yo rem election dan ki ba tang na ka benta ban job election ki le ban pharia ja ka jai pen hende ni kum na ka liang jo voice of the people party ni kren sa ya kata bangin nom la ban ya ja ka lenti ka ba pakla tang na ka benta ban job ya ki election kata ka dei kanong rim jo voice of the people party hagani ka bai election kaban salong no lanu ngimtit ke song ag election commission jong ke India lanu kar pin pana ya katarik hende na kaliang jo party ni happen nong kiba pin kre na ka benta keniki election keniki election nilai yoi kibat kibangi kong ka party ngila pin kre ausam arajar arbusau ya ka bangin yara sa Delhi ya ka UMP jongi un yale pada sai na ka benta ka jaj ben re go jongi hangthi hadelhi hoi ila yoi bai Dr. Ricky kong bai kong Ivan Dublin ila kren ya ka ka bai Dr. Ricky ila kren ila yai pin sawa ya kita ki issue kimat hangthi hadelhi ngisongo shibone nakabenta kata ka jing no sinya ka jong i Dr. Ricky kat ba idang im hangani ka slap prathai ia iru bagi pai ba ki don le ka jing sian ya kata ka jing nong long nong yalam jong i Dr. Ricky haba phi pen ya ka jing long jong isa hiyo i ya ka jing long nong yalam ka basisa bakata hiru ka dei ka nong rim jo ka voice of the people party ginong mi khmat ki jongi om tang bagiasa japo kayu dorba lagalong ha parliament lagalong ha assembly dan lagalong ha district council kinong yalam ki jongi ya don kita kabangiong kanong rim ya kabangin hak ban pet ya gi jing e jong pai ba wat sabar jong kata kayu dorba thawan nadra phi bai Dr. Ricky kum no bai tho city seki ministry repair seki department repair ban sim ya gi jing e jong ki pai ba ngaken ma haga por bagi khna samla ki biale ya ka tu ka ban rumkam saya kam BSF ya ma ni ka jing e ni kumno bai Dr. Ricky imi sakmat ya ka ban kit ya ka lungkor jong ku pai ba imthia imdem
haba mi ki jing e ini bai ko to jing e sa thei sa border ilet ban ya sa ya jing e jungi pai ba jungi sa border kani ka nong rim cho ka voice of the people party ya ka bangin sim ya ki jing e jong pai ba om tang hapo yim ra ba han rei wat se ying jo ga what sabar jo ga ying ra ba kata ka ka nong rim cho ka voice of the people party but hangani ka MP by election ru ina kalian jo ka voice of the people party kumba filatip mga ka party ka jit nga mga long gertong ya ka jo ka nong rim ya ka jo ka jing trai ngin ya ya peteng nang ni sakpat habang ong ba ka party ka jit nga mga long gertong kamot pangangala menteri marway kan long jing bakla sibone lada phimot dor bangangan trai marway ka issue ka issue ko jonga kam dei ka issue ko jonga ka dei ka issue jong ka chai rio ya ka ba ka party kalarai bansim bat ki issue ki bakta ya ka imlang kasalang ki jongi ya kata ki issue nginsim kabami akan ono kapor ke jing e jong pai ba nginsim ya kata bat ni trai sitom ya kata bat nakaliang jo voice of the people party ni ya trai kum ka kinhun kata ka kom trai ki jongi kum ka party ni ya trai kum ka kinhun ni ya trai om tang ba ulong MP marway trai tang marway hindray ni trai kum ka kinhun ka bangin ya ai jingmut ya ka bangin ai kata ka bor ka but jongi ya ka bangin ni trai lang na ka benta ka jing ha jong pai ba na ta ka pi ha ka voice of the people party ni sai ong ba na lor kinong mikpat ki banginon i don de kinong trai ha ka party kiba ay ka jing sekri ya ka judge ben re jongi watla kimlong kinong mikpat kata ka dei karkom trai jong ko voice of the people party but kay ka mga ko ba nong yuhi ha ka janmi kalong ba abe pitep ya ka MP by election kalong ba pitep ha ka party ya ka nong rim jong ka party om ba pitep ya akum ubriu simet nga nga say ong ya kata sabar jong ka voice of the people party nga ngamlong nga ngamlong sabar jong ka voice of the people party lala pichit ya nga kum ubriu simet kabamot pa lada nami pa nga naka party ka party kan tulok hindi banle ya kata kapne kata ka komtari jong ikum ka voice of the people party pi ay ka jingkarsan ya ka voice of the people party ngin ya try na kabantaman pits kam ya ka party but ni somo sibon ya pi ki pai ba namar ka jingkarsan jong pi ya ka party ka penlong ya ki do khot jong ka party jong iru penlong ki ba discipline na lo bangila bol pai ta ka thambang long discipline ka jingkarsan ko jong pi ya ka voice of the people party ka penlong shu ka nang ai bor shu yangi bandong ki bre ki ba discipline na ta ka habang ong haba pi tap yang vote ko jong pi what tap kumba pi ai ha kertong simen hendai tap ya ka pi ai yang vote ko jong pi ha ka party namar ha ka party ko jong ko mangal keren dia trai kum ka ken vote barka jingjok ka dei ke jingjok jong ka party om ka jingjok jong breu simen kom se thu ep komi Dr. Ricky Sir Ricky ibaday nung hikay ki jonga gidon ki por ki ba haga por pa ipon kame kaba innon por i ong yang apat scam pentong mo pi ka city ni ya tho ya ka city ya ka jing e kaba i inra dan ai kaba i in I saki we pisaki bosor ka kata ka de gerkom trai ki jogi na ta kana lala pi jit yang ar ngarong pi ngangadon kam ya kinong trai haga party kinong yalam na ka party ya kapakin kersan dem bakta kadai kaba ngingi ai sepi kum nakaliang juga party kita ka jingkar ben bagai ka bang aku panin kerana kan ka jami kolomba what seems thing ya kan ka by election ka paminta kani ka by election ho gasong utenat ikibrio bang ya chom seleng kiyang pa fila job bet dan di bang yang do khubrei kibong shu ukartong kyong khubrei MP kyong ye kata henry hoy what habang isultan at ye kata jingong himrei himdei ban shimsting ye ka nabar habang i shimsting kalong ga ai
kabama namar kathongjungi galongba nginjob dan burom hagane kabay election kabaminda kampalan bandia kabagi job house sem arajar arkusa katagani kathong kajongi nagdala paiba hagani kabay election mi paiba hagapor hagasi tepur wat ong bagi job pet namar habagi ong bagi job pet Kandon kata kecing tu hagi wat pan teput kabai iba cross i sai itu kana i sai ong ya gani ba iba mensua irem nangte dan nongkrem konstitusi Hausam arajar khatra dei namar bi nong kersan di jong i ong ba iba ila jope kime teput su henrei irem nyau phau nyau phan ribut te pai ba kaya ba na kerpat kaya ba na kentu ye phi galong ba hagan ga bai election yami pai ba naisem sting happy ga vote ga jong phi kentu ye ki weiru bar a ye ga jingka san ga jong phi ye ga poison people party ni ye ga por barang sa na bari ga ni ba ada nang ni yana ye ga por ba ki ro ji ye ga bai ni yo ban sai shu shu ko ble shi Kublai Sibun Dr. Baskam yang kijing kensyai jongpi hapneng jongi yang kipai ba kibale sengap nabaro alyam kisurok dengan ngais kam kipai ba gleyo yang kijing syai ban kijing sutu te kumba i Dr. Baskam insalong ida im kandidat jong by MP by election te ngais kam pi pai ba nai wat artaten yang ke ba pile i Dr. ki ilatrai hapo assembly Ngingais kamro, by Dr. Baskam intrai kampunsha mani te kublai sibun Dr. ngais kam mapin nang yan nang nei sakwan ha ji yalam ti jong kublai sibun te hane ko po sai sen ngapriang iba bolong nong yalam bahmat jong parti idon lang ban ngi ha ne ka janmet te kram perslam shu i ko po pakalot ng IT no haiba ha no po